mentang ini keren habe debat ke jingle ran le ni ngala banong intro wa doi manga di jui hanri mentaman ka sngi ngala persang ban penjano ikene ka jingle ran hot pidu no itu crush ba pi tanat sna mar sna ga daw yu no mar ba pile ran pidu no ban enjoy ne ban like men sobha ne ban dan mentalang hakano kano community ne society believe ba phimyo ban ne dan mentalang na mar ba pile ran pisa keren hi nga sem ba oh pilong sarong pimju keren ik ba hi nga sem le ne pimju ye dan mentalang bat ki ba hi nga sem le ne bat ki kor ba kum ta ter ter pisa keren ne ki ba hi nga jo phimo kham tam ni me pa believe na mar ba pile ran de ba pisa rong de ba pile ran pisa dan ka jingmot ban sang YouTube channel mi shadon kata ka idea le ne pidon kata ka ngala banong kai kata ka talents le ne ka sap ko bo blay la ip hanrei ke jingle ran haduh menta phim le ho nyom keren ya baro nga keren kat to kan ngot long la ban de chispa le ne aspa gon de wala kata room le ko mangong pi nga de priu boleran tam bun sini me ong pasarong phim ju keren ni kita mi le kita phim ju le jang ta mdei ge mdei bajai tu mdei basarong te ka jing le ran te ka de ka jing le ran ka ba long ba te ba ko mi ka jing im ka jong ni ban ta ni ne keren kumnu ngin le khnang ba ngin plan no ke ne ka jing le ran ne ka jing im ka jong ni ho ngale ka wi video ka ba kli jing kli ni khna class bon kim la man juba ngate kitep ya kitep ya ka juba no ka jing kli hanrei ta ka daw jong ka jing le ran ki long tluon no ngala banong ma te plok pa joy yipi ke pa baro ang ni ka jing le ran ka ni ban panja no na ka jing im ka chong ni ka pan kong e ka bang inde ban le ka long bang ha wa di ka tan rai chong ka ta ka jing le ran biliu pang le ran de na ka de ka jing pan melen ni yang na sem de bang sha kran ben de bang sha pa ka pan na do nang red de ba ngim nang ngim star long ba ngim la ban don talang ba kita perlo pa konta ter mo phi de ban wa chwa ya ka daw tan rai le jong da phila la bi ka ta tan rai jong ka jing le ran phila ban overcome no ya ka hoi ka bang suggest phi phila ban sedang ban kren brio no long hoi lada phi smo ba ka jing le ran ka jong phi ka biang ka jing im ka jong phi phinam don ka man le nganam pun bor phi re la phi smo pat ka jing le ran ka bakta bai ka jing im ka jong phi kwa ban pan ja no ka mon phi de ban sedang no ban trai kam khinde tok hoi phinam la ban ong ba man tang man pan ja jing le ran ngam le chan no pi bi le ne ko male ma la ni ngam le kren no hapo public badan brio ai phinam la ta han re phin sedang tok sedang jwa ban kren ni ki ba yeng sem ki jong phi kor ki jong phi paramarjan ki jong phi da man ta mi surok play jing the sedang ban kren ni ki tu ki ba di jing di kren sotana da shong kali kren ni tu driver ni tu passenger long da ka ba sedang ni jai am hakwe ki singi phin salong ba confident tam ho ya be phi ki brio ki ba kren po stage ni ki ba kren po school po class pat kum ta no te da badan confident re uturu ka we ki singi long bale ran re ka dang ya ki por ki singi sto ba ki jing la ran ka nam po je ka nam ya lam je ta ka da ustang ban Pentri kam no ka khandi tok step by step haduh ban long confident hoi menta ba phi pe ji ni YouTube video ni ka channel jong mon vlog through mod ba brio confidence ban le prang brio ba confidence pa ban kran po public ai ba ta ta mon re ngai tu video brio belong introvert belong le ran bi tam haduh ta nre po su tu ba jing le ran kan mara jing toy ai ye le man kasni ban panjano e kini ka jing le ran te tong tai pelok pajor ngangit siam ba piso tu dan ni ba pio men sian ba ni video ka ba ngi pi ka jing le ran kana man toy ka nam ra e sai bi pin salong ba be pi du ka kam ka ba pi kwa pi du ko ma ngi tu samla ba pi kwa pi du ye kano ka kam man dan man talang po community ka jong pi nong pi sha kran no ba kyong ani pi kendo nga surok kran pilong ba sarong bat kunta ter shibun ki jing kendo jing im ki jong pi mdei ni ke ru david tang na da jong ka jing le ran bat bun sen ni so ba la dingi le ke ni dingi le yang tei le dingi yang tei bat kunta ter nong ba ki brio kin kran kin khana ba kin ben kunta ter re tu kan nam phan ra jing man toy mar ki brio kin par khat re pi tangyal de ki par khat ki wele kin dam por nu kin man par khat ngala ba nong tangyal de ki dan por ban par khat ki wele sakung ko kom kin la man step.
Te tang tai ku be shibon ngin sa ya kendo pat ha ka wei ka por bat kani kadi ko video ka belang. Te tang tai ku be shibon kani kadi ko video ka belang kot ni scam ba pio jing man toi hoi. Ngate tang kani ne ngode ke ba pe je kani video nama tang ka to kani ngut ke le ran ki bale ran ni ibu ni ke balong confident ma te tang tai ku be shibon ngin sa kendo ha ka wei ka video.